Ka 67 Battalion CRPF ka la pynlong ïa ka jingïaid paidbah da kaba rah ïa ka lama lai rong lane ka Tiranga Rally, kaban sa kynmaw shirta ha nongbah Shillong mynta ka sngi. Kane ka sngi ka la pynpaw ïa ka jingrai kut jong kane ka kynhun shipai ban kynmaw burom bad rakhe ka mynsiem jong ka jinglaitluid kaba pynïatylli ïa ka ri jong ngi. Kane ka jingïaid paidbah kaba la long da ka jingshitrhem bad jingïeit ri ka la pynpaw shynna ïa ka lama jong ka ri bad la ïashim bynta shongshit ruh da ki paidbah, ki nonghikai bad ki khynnah pule. U Sunil Kumar Savita, uba dei u Commandant jong ka 67 Battalion CRPF, u la pynpaw ka jingsngewnguh ka jong u naduh ka mynsiem ïa baroh ki nongwan ïashim bynta kiba la ai jingkyrshan paidbah ïa ki, kaba la pynpaw ruh ïa ka jingïatylli hapdeng ki jingïapher kiba bun. The people that there is the common interest for the safety and security of the country. We all are to keep the country safe and secure. Another message of this program is to give and establish the communal harmony among the public, among the state, and all the, I mean, to establish a good fraternity.